Ka jingaiei bad ka jingïeit ba ka jong U Blei U Jisu Khrist sha phi ha kane ka sngi. Na ka bynta ka jingïapuson na ka ktien ka jong U Blei, ngin ïa pule na ka kitab Proverb ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 24 bad kaba 25. Ka kyntien kaba ong, wat pynlong ka jingïalok bad u briew uba shait bitar, bad wat ju leit bad u briew uba khong khong. Ïoh ba men nang ïa ki lynti jong u, ba men ïoh ka jingriam ïa la ka mynsiem. Ha kine ki artylli ki dkhot ngi ïohi ïa ka jingstad kaba U Blei u kwah ban ai ha ngi. Kata ka long ba ngim dei ban ïalong lok bad u briew lane ka briew kaba shait bitar, kiba kloi ban bitar. Bad ki briew kiba khong khong ruh ngim dei ban ïaleit lang bad ki. Kane ka jinghikai ka long kaba kordor haduh katta katta. Hooid, ngim dei ïa kaba ngin isih ïano ïano ruh. Ngi dei ban ïeit ïa ki baroh da ka jingïeit Blei. Ngi dei ban ïeit ïa baroh ki briew. Hynrei ban ïalong paralok, ka ktien ka jong U Blei ka hikai ba ngim dei ban ïalong paralok bad ki briew kiba don ïa kine ki jinglong, kiba kloi ban bitar bad kiba khong khong. Ka daw ka long namar ka ktien ka jong U Blei ka ong, haba ngi ïalong lok, ngi ïoh ïa kaba nang ïa ka lynti jong ki, kaba long ruh ka jingriam ïa ka mynsiem, ha kaba ngi ruh ngin sa lah ban long kumba long ma ki. Kane ka long ka jinghikai kaba kordor. Shuh shuh ka ktien ka jong U Blei ka ong ha ka Proverb ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 20 ka ong ïa kane ka kyntien, to ïaid bad ki briew kiba stad, te men long uba stad. Hynrei u lok jong kiba bieit un jynjar. Katkum kane ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei ruh ka hikai ngi ba ngin ïaid bad ki briew kiba stad, khnang ba ngi ruh ngin long kiba stad. Ngin ïaid bad ki briew kiba bieit, ngin long kiba jynjar. Ka jingstad hangne kam dei ka jingstad pyrthei, kam kren shaphang ka jingstad pyrthei, bad kam kren shaphang ka jingstad kaba kynja doh. Hynrei kane ka jingstad hangne ka kren khamtam eh ïa ka jingstad ba kynja mynsiem, kaba sei ïa ki soh jong u mynsiem. Ka jingstad kaba wan na U Blei, kaba long kein ka jinglong babha, katkum ka jingbatai ka jong u Apostol Jacob shaphang ka jingstad. Te sa kawei ka dkhot kaba ngi donkam ban kynmaw, kata ka long na ka kitab Proverb hi, ka lynnong kaba 27, ka dkhot kaba 17. Ha kane ka dkhot phin ïohi kane ka kyntien kaba ong, ka nar ka shut ïa ka nar, kumta u briew u shut ïa ka khmat u lok jong u. Kumba ka nar ka shut para nar, kumta ruh u briew u shut ïa ka khmat. Kane ka kren shaphang ka jinglong, ka dur khmat, ka jinglong kaba ngi lah ban long kum kita kiba ngi ïalong lok, kum kita kiba ngi ïa ïeit paralok. Ha kane ka sngi kaba mynta, lyngba kane ka jingïasyllok, lyngba kane ka jingpuson, kylli ïa la ka jong ka jingim. Hato phi don ki paralok kiba kloi ban bitar? Hato phi don ki paralok kiba khong khong? Katkum kane ka ktien ka jong U Blei ka hikai ba ngi hap ban kiar noh na ki. Hato phi don ki paralok kiba pyrshang ban khring ïa phi sha kaba sniew? Lada ka long kumta, phi donkam ban kiar noh na ki. Lane lada phi kham khlaiñ ha kaban pynkylla ïa ka jingim ka jong ki, kata ka long kaba kham bha shibun. Lada ka jingim ka jong phi, ka jingim ba hok, ka jingim ba beit, ka jingim kaba dap da u mynsiem jong phi ka kham khlaiñ bad ka khring ïa kiwei ba kin long kum ma phi, kata ka long kaba bha shibun. Namar u Jisu Khrist ruh u long lok bad ki nongpop, Ym ba un leh pop lang bad ki, hynrei ba un jop ïa ki. Bad da shisha U Jisu Khrist u la lah ban jop ïa ki. Te hynrei lada ngi dang don ha ka jingtlot, lada ngi sngewthuh ngim pat lah, ngi donkam ïa kaba ngin kiar na kita kiba ïalam ïa ngi sha kaei kaei ka bym pynsngewbha ïa U Blei. Te to Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi ha kane ka sngi baroh kawei lyngba kane ka jingsyllok kaba lyngkot. Bad wat klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.